Ka Barcelona ka la kyntait ïa ka jingsiew kaba lah ban pynkheiñ ïa ka record jong ka pyrthei kaba 270 million lane 250 euro na ka bynta u nongïalehkai ba phylla jong ka u Lamine Yamal shuwa ka European Champion kaba dang ïaid shakhmat katkum ka tnat pathai khubor jong ka Spain ka EFE kaba la kdew ïa ki tyllong khubor ki bym lah ban pynpaw kyrteng ha katei ka klub Catalan. U Lamine u don mynta ka jingkren hadien ka jingïalehkai kaba phylla jong u na ka bynta ka Spain pyrshah ïa ka France ha kane ka semi final kaba dang shu dep ha kane ka sngi Balang. Ka France ka la tam shakhmat ha ka minit kaba 8 lyngba kaba la pynkhih jar da u Kolo Muani. Hynrei hadien kata ka la shah pynphai noh ha ka minit ka 20 lyngba u Yamal. Bad khyndiat minit u Dani Olmo u la thep biang ïa ka shi gol na ka bynta ka Spain bad haduh kaba kut ka jingïalehkai ka Spain ka la tam ïa ka France da 2 la ka 1. U rangïalehkai ba dang 16 snem ka rta u dei uba la ïasoi bad ka Barcelona kaba don ïa ka kyndon pyllait kaba shongdor 1 million. Ha kaba ka Barcelona ka la ïoh ka jinghikai na kaei kaba la jia ïa u Neymar ha u snem 2017. Ka Barca ka la pyrkhat ba une u rangïalehkai na Brazil u long uba shngaiñ kum ka klub ha katei ka por ka la tyrwa kano kano ka klub kaba lah ban siew ïa u Neymar ha ka dor kaba 222 million haduh 240 million kan pyllait ïa u Neymar na ka jingïateh kular bad ka klub. Ka la kheiñ poh ïa ka Paris Saint-Germain pynban kaba la buh ïa ka pisa bad pynpra ïa ka record jong ka pyrthei ban tuh ïa u Neymar ha kajuh ka por ka la pynkylla ïa ka ïew ka hat junom ha ri Qatar. Lah ban ïaid stet sha u snem 2024 bad katei ka Ligue 1 kaba la kyrshan da ka Qatar ka la pyni ba ka long kaba pynkhreh ban leh kumjuh ban ïoh ïa u Lamine uba ïohi ba u long u nongbujli uba biang bha ïa u Mbappe uba leit sha ka Real Madrid mynta. U President jong ka Barca u Joan Laporta u la pynthikna ïa ka kaiphod jong ka Marca ha ka podcast jong u ha u bnai Risaw mynshuwa da kaba pynpaw ba ka klub jong u ka la kyntait ïa ka jingtyrwa kaba heh bha kaba long 216 million haduh 200 million. Na ka bynta une u samla uba la don bad ka Barca naduh ba u dang 6 snem ka rta. Ngi don ki jingtyrwa na ka bynta ki nongïalehkai kum u Lamine Yamal kiba shongdor 200 million bad ngi la ong em, la batai u Laporta. Namar ngi shaniah ha u khynnah ha ka jingpynpaw jong u ha ka liang ka jingïalehkai bad ngim don jingdonkam ban pdiang pynban ngi don ha ka jingpynkhreh ïa ka ïoh ka kot bad ngi lah ban ïohi ïa ka jingshai kaba kut jong ka klub. Ha kaba kut jong u bnai Ïaïong ka Mundo Deportivo ka la ïathuh ba ka PSG ka la wan shakhmat bad ka tyrwa ban siew haduh 270 million na ka bynta u Lamine. Hynrei katkum ka EFE ïa kata ka pisa kaba la buh ha khmat ka euro da ka kynhun ka bym lah ban pynpaw kyrteng hynrei la kyntait da ka Barca kaba shim ba u Lamine kum kam lah ban pynkylla kum u mawjam jong ka projek ïalehkai jong u. Balei ba ka Barcelona kam ai ïa u Yamal sha ka PSG? Ka daw ka long ba kaei kaba la jia ka nuksa ha u snem 2017 ïa kaba ka la die rem ïa u Neymar. Hynrei ka jingdie ka jong ka ka long pynban ka jingduhnong na ka bynta ka klub Barca bad ka PSG ka pynlut ïa ka pisa bad kam pynlut ka thied la ka thied ha ka dor kaba rem ïa u Neymar bad dei ha kata ka por ba ka la thied rem ïa u Neymar bad ka kiew syndon ka klub PSG. Te mynta ka Barcelona ka sngewthuh ïa ka jinghiar jong ka hadien ba ka la die ïa u Neymar u snem 2017. Te kumta mynta ïa u Lamine Yamal kam kwah shuh ban die ba ïoh lehse kan jia biang kumba jia ïa u Neymar.